Hangni ka por menta sa isin pat ngadap da kajing kemen da kajing sungu yublay ya ka banga yo pat ban pen sngobiang ni ka kubor now try na ka ktien ka bakhoj na ka ktien ka ba im ka jong u hapdeng jongi hangni ka por ka ba menta bagani ka por nga kwa ban hikaya phi na ka ktien ka jong blay bat kata ka long ba bun sin ngi jukali kini ka jingkali balay banga don hapdeng kini ki jing ki bakat ni kat ni mano bam lait na ka jing baro ki badan bi ha ka jing but balay ba ki jing apat ki wan haga jing em ga jong brio kata ka ka subject ya ka bangin ya kren haga ni ka sngi ka pamanta haga por ka ba khaman shwam ki ek baro ki mlong ki basuk hagi por ki maman shwa wat tang man pen me dingru kalong shisha ka ba ado kata kalong ka ba ban pen me ding naman padon jing pro ne padon lighter bagi brio em ki hab ban wat ki lat ki lenti kumno bala ban pen me e gading ding ta phi in em gi dan ki bishkar shot kum to hai ti skum ba same gading ban lap ya ka to ka but em ngam dei ka basok henry habadon ka jing don kam habadon ka jing ka plong yu breu em ban wat ki lat ki lenti ban lap ye ki lat ki lenti kum ta anda habala lap kum ta ken ka long ka jing kar ko ka pon man shwa ki breu ki haban ya ka kejat ani ka abhaya ki henry ka jing shisha ka long ho habaya da ka kejat kasuki ki ai baro henry haba pet pat ya ka met ka phat ju ki bru ki koi ki khia ba ki yo exercise tading ta haba pet men shwaru aga por ba lami ka kali aga kali men shwa kam de ka kali ka basuk ka ba jam gum ki kali menta na pinya agi jip men shwa PCP belong ki driver pi suto ba lada pi yo ka break kam ju yang tang sinyo pia pom arsian laisien teng bakan yang gitu ka kali but lada finya ambassador da pihak op ani pihak ban UE itu ka break na maris katuit be sadien ki steering ru ki ba ki gear ki ba but fi right steering ru tang si round ka kali kampat pai ka right around lai round ba kali kan pai but kalong kum time but namar kini ki jing am namar kini ki jing bombit jing bombiang am ka penlong ru ki driver am ki batriam ki driver mentang le sing alabat nong kimler namaro balay biklayo pelat dia ka besuk henry ki driver hi ong ki driver professional hi ki driver ki batriam hi ki debi itu ki driver haga pormen shwa namar kini ki driver pormen shwa pinya ka trok ro di ki steering mau ki ba bahap tan laingot sangot tang ba ni mo menta ka trok ro kalasuk ki kali boro ki lasuk ba menta namar ba kelapen jam lapen suk ye kita kinongnya henry ban pelong si shaw nongnya buat trim dai bet kita kijing steering mau ba ka brake ka ba oh si sha kata ka kali tang ki clutch ki brake ki ba ngakan mau si sien banganya ningkong ka maruti car mar ngajunya ki jeep ngajunya ki ambassador haga sien ka ba ningkong ngayo nya ka car 800 haga por banga brake ngasngaw ko mga yo ka brake jeep ngayo kata ka maruti nga sngaw ko bang kadiano nga kano kadai ka maruti car kam dai ka jeep taga dai ka taam na marbalanya ay ka ba pinanya ay gini kiwe am las ngusuk ba hadin banganya ay ka car nga so kajing kusuk bala palat so musynya abit tang shikti kumni na marbalay balayo siya tiga ba am la dayo ay ka basuk am kala suk ba taga dai ka tahan ka por ka mentanga kwa ban hikaya firu kan mau kanay kaway ba ngamong tang ki driver rewat kita ki banya ay ka jahat lada debi haka kaduriaw ka ba jam ne bom dan RA kampelong kita kinong nya lieng ni tiki maji ki ban long expert haka taka nya lieng ke jongki kata ka jingking lieng ke jongki henry dei tang ki maji ki ya ki eryong ki laj na ki eryong kita di ki maji ki batof kita di ki maji ki batriam pag julong kum tar mo da syong kali te surok ka ba baham yo thia abit ngai henry haka surok ka ba khorok kharam kapin kendit ben rio bagadi katam kadai ki korok karam jong jingim ya ka fi kendit ya ka fi pai shu blai ya ka fi boru ya ka fi ban shakri ken you try la don sien ka wi jing tu khana ba la yang lan hang ta mo o driver pastor ter padeng ta ba you driver on daw la po ya ka singi jing bishar ki angel na ki ai ka price ba he ba yo badin ang tao kilaya ro ba tani pastor hadin pat wan ba mauli tao la mudurbe ban yo ka price ka ba khamhe shu mar ki angel da ki ai ka price ka ba ka ba he ka ba itnat yo to driver o kutang yo driver ka tayang ali ka no tamuang tanda la po ito pastor hang ta uklam yo am yo price baret ba
udam baru komplain yang tahu labi tarong balai te PI nga balai tang ini baret balai habanang rudan kajing pet silang kamat em ki angel gyong em ngim pet silang kamat ngi pet kat kum kajing le jong pi kan uang kum no te driver ubusunya akali yo ka price ka behe ka tai mangapat bayalap man la ka tayo ngayo dini price baret kita ki angel ki pentip hang ta ki pen I hang ta ki ong pechni pastor ki pen sung thu yo ki ong pastor pechni hakapor ka bayalap ma PM ki bri barok ki thia de barok ki thia mar ki jingalap jong fi ka long baken oi ba mdan hiru bakla ka bamut de henry banyak kali tayu driver nomor driver banyak rof banyak tof bah bon ki bri ki adu ai be apor banyak kali ki show we try kan rat tading ta ni driver open kan mau be ki bri sapang jonga henry mame haba me yalap bon ki bri ki thia tading ta ni driver uyo ka price kambon namar hawnya kali mo ki bri ki phai sanga henry me haba me yalap ki bri ki yo thia lengai tading ta utai driver yo eka price ka bahe tading ta kwa banong fi ne ka singi lada ngimdan haki jing lada ngimdan haki jing lada ngimdan haki taki jing ya nanti am ki bakoro koram ka jing am ngin kindet ban riu hiru masing syu atia bajai ngal ngai basuk ka bertai ngi atia tentang ngimdan por on paish ublai tentang ngimdan por hiru ban duai tentang ban syakri ublai oh basuk man siam tia ayeng na poi si ublai le changkai no satu ne le am tangi le abam ya di isto mo basuk ka bertai henry haba ka jing am ba korok karam ka jing am ka pelong ibri ban wat blai tagadi kata ngong efi bawan ka jing let's say kan ka por pi ngap in ka kubor namar fi dan jing ka jing im ka jong fi namar la ha men shwa ka jing im ka jong fi ka sok fi yong am le to blame dan kam mar ka de jing trai ka jonga ka de jing la ka jonga o ka jing ku shi wan hi ki shu biang hi ki bedi teng is ngo kum ta de ba ka shu long hi teng ba ka shu biang hi re mentah ba fila mat sia ka jing fila persang ban lat na ka jing hendak kata ka jing kam lat fi stu fila poi sia bakot fila stu pem bala poi sia ba tadeng tam ka penlong ya piro pin pet ya ka channel la ka sngi na fi don ruban vi ai ka por ruban snap ya ka jing kren na ka por but ngai aba pisuk pikman finam dan por rena marmen ta ba pidan jing ai ngo uble fi ban snap ni ka kobor ba deng ta kwa ban ong fi ka sngi ka bamenta ki jing ki wan day marmen pin sneo ki jing ki wan day ban pin jot ki jing day wan ban pin do man sim ya fi ki wan ban prang ya fi ba pinang la ban jan shu ble ka prang ya fi ba pinang la ban itu ya ka bor ga jong ble dam dan jing finam I hiru ki kamba la dan jing finam I hiru ki kti ga jong ble tadeng ta kwa ban ong fi ha pidan ni ka jing dan roi ka testimony ka GM ka jong fi baki jing ki wan em ban persu thu ya fi badala di hi film la ban pelat ya le na ki jing ha baki wan em pin sung thu ba finom la hi ban le da ka jing start ka jong fi na ban yarap ya la di tading ta fidan kam yu try bara fidan yu try ka GM ka jong fi ki jing kin lat bet tading ta ka jing tentang ki wan ban persu thu ingi kumbriung yam la ban le tarang ngi haban dipen ngi haban shania ngi haban nget ngi haban IT yala di how try ubakra tadai dani ka por ka tin jumlai kang kasi tinjo kam shim langat hafi in raitang ha ka briu la ban sha re briu long bala ban shania abanom sha ban tinjo ipi tam ya kata ka ba phila an re ringkat bal kata ka jing tinjo la tharu ya ka lat ban lat khnang ba phila ban sha ya ka jing tinjo kam shim langat api kumto reitang ya kata ka bapila ban sya boleh num tunjuk palat ya fi try unom le palat iru ya fi namarutip hadu kat no pila tadi ta rengkat bagata ka babel ka ong ba ula de pen krek ru ya kalat ban lat tadi ta utunjuk ya fi ban perang ya fi ban penjana ki jing tunjuk bunsin ki wan ban penjana yu brio tadi ta ki jing tunjuk ki wan bunsin ban penlong ya fi ki brio ta ki ba di biang hakmat ki jong blai beki badap biang haki ki barok hakmat jong blai tadi ta kwa banong fi ne ka singi ka bamenta aba ki jing tunjuk ki wan no problem aba ki jing tunjuk ki wan am mlele pa shu blai bat fini I pakata ka jing em ka jong pi kata ka jing ai sha ka jong pi kata ka jing ai ne ka jong pi apdang ka jing tunjuk kan pen shisha ba pi bi de ki brio ki bi shisha ka jong trai ba fini I ka kamba ka jong blai ba fin yo ru mo kata ka jing trai ka ba pakka no blai ba khin jo blai ka ong tar mo danga pule na ka shiti ka jong u petros mo ni shiti beneng ka ong petros no meneng ka ngar khat ban riu ter ka ong ni
Hakaba pia sngo kumen lamenta khniat por la don kam lapen susi apiru agi babun gi jintinjo. Pi habang idon ga jinkmen haga perthayam ningi kemen te hang ta gi jong ni ka jong ka do. Kababel ka ong hang ni habang ya kemen kum taru kababel ka ong lamenta khniat por la don kam lapen susi afi hagi babun gi jintinjo. But hapring juga ka jinkmen gi jing sadhai jong ka jing em kawan ka jing susi bat bala tinjo yapi. Bagani ke jing tenjo ka babel ka ong kanang bagata ka ba prang ye ka jinget jong pi ka ba kam kordor ye ka ksiar ka ba jotno lala prang ru ye ka da ka ding ka babel ka ong bala prang ye ka jinget ka jong pi ha ta ka jing tenjo bagani ke jing prang kam dei da ka basuk ka dei da ka ding ba bala prang ipi da ka ding kani ka kam kordor ban ye ka ksiar ka ba jotno tadi ta bala tenjo ye pm ani ai ngo you blay habala tunjuk ya PM kani em ka kam kordor minda ka ksiar tadi ta haga jing tunjuk pleng ka don ganong haga jing tunjuk em ka don ka jing ku haga jing tunjuk em pi yo shishai ka ta ka ba kam kordor ban ya ka ksiar baka babel ka ong ni lala prang ru ya ka da ka ding ba on yo shem ya ka haga jing yero bat ka burom bat ka jing long burom ba habala tunjuk em pin shem ya ka ya ka jing yero ka burom ba ka jing long burom haka jingpen pau Jesus Christ. Kamot hakita ki jing tenju lapen pau yau Jesus Christ. La tenju Shadrach Meshach Abednego la berat ading hang ta la pau Jesus. Padahing tangi mo la pau ba Jesus. Tading tanga ka ba nong fi ni kasngi ka ba menta. Habala tenju ya fi lapen pau iya kata ka buram ba ka jingpen dan buram lapen pau ru ken ya kata ka jingyaro. Da ka jingwan ka jong Jesus Christ ken hakita ki jing ki jong fi. Tadi tanga kwa abang ifi ni kasi ngot judom sim. Fidan jing le ai ngot yo blay ba fi pai sil try. Ba fi yo ban duai fi yo ban kala ka mot fi yo ban nget no au try ba ka fi yo ban sania no is try. Taga de ka fila persang dala di kan persang kat banang ki i ka banang ngam long tik untuk ubreu bala ngam ha ka to ka quicksand ne to ka kendo ka to ka cm ka ba ngam ite kan nang sai kan nang ngam kalong kum ta te ya fi. Tadi tanga kwa abang ifi ni kasi ka ba menta bau try udan ya ka kamba ban le ke jing jong fi ngine duai ngine ka ku ngine ka por ka bamenta ngine duai try ni ka por ngadap da ke jing sungu wa krai me try bang yo ban ye kren ba ni ki kon jong me lema ni ka ku bo step ni ka sngi ba try ngine kon ngine jing ten jo jing jong ka jing em nda ka jing kim dei ku kona ban penjot yaki nda ban penlong ki ba tibet penlong ki ko try ki ba kala ka mut ki ba pai shame na mar ni ki jing ten jo kham kordor ban ya ta ka ser ka ba jot no na mar lamba ni ki jing ten jo utrai upanjana ya fi utrai upen scam ke jing ke jong pi utrai upen kalabamut re ke dot not jong pi balang bagan ke jing ke jing tenjo pinyo i ka khti ke jong blai ya kata ken ka buram ba ke jing penon buram dau Jesus Christ ken bangada nget lambagan ke barokhat ba jing jong pi nang scam lambagan ke baro ya ka pinang yo ken ya ka bor ba hadi na bot la dawan makana ke jing ke bakat no anoro pinom lele sho duai nga kerko ya pi ke sngi ka khobor bu trau ai pi hagar tengu Jesus. Amen, but amen, amen. Try na kuy fiha. In say siyam yang lasay kasngi kublesiwan. Amen.